stop ini itu apa nanti. Great. Kum hakane kapor ngidon kam ya kisnong kathau ban snok tilang ban ngin rat ding khong ya kajing bread nyut sakiwa lane seklengti cha sengkin ngi hakane kapor ngidon hakane kawa kabahap hakasnong phanniewlah arum te na kalyang jungi kisnong phanniewlah arum ngila penkhoj kat bangila dala ibor ibarit kumbangidon ringut ngilai Pynkhuid bat ngilai yalum si jaka yala kinyut bangin thang khnang makan long ka Pynkhuid te hakane kapor ngakarpat ru nakalyang jong kisnong phanniewlah arum ka baningkong ka bada sa syarum jong kisnong langyong ka badon ka jingking ba ka bayat sama korwat te hakane kapor ngakarpat ya kinong bara ya kinong thamai ya kinong wai pelun ya kinong mauser ya kinong lengkin ter sya kitu ki badon halaki jong kisnong ki bahab sya kane kathain langyong ban ombret patharsyu nang nei sakhmat ngidon kam ban lekhuj lada phi asnok tilang ki than ki basaneng kadno kan internet habangi pecai ya kane kathem langyong hakawa bat hakasurok hakasengkian te nakalyang jonga ai khublei phi nganget scam ba phi la ngap bat sa score ya kane ka video bangila penmi hakane kapor bat ngai jing kitbok kitruang ya phi kisnong githau jong kane kathem langyong bat phinyo kamet ka bakoj bakhya bat phinangla banbu kijingkan mau ban lekhuj yala kawa bat hakalenti kesengkian khublei sibuan